Haga jingle kai La Liga peringkat Sevilla Persia ika Laspalmas. Haba pai shakna jingle kai ka Sevilla kala khur ka nam chop. Hadin bagalala ban pelim ika Laspalmas da shigul lanat. Bariak ne shigul le yoban tap leng bau Garcia Pascual. Baleng bagan ka nam rem ka Laspalmas kadon haga kerdan ban sya penhiar na La Liga ka samoik banwan. Haga jingle kai peringkat Girona Persia ika Valladolid. Haga nang jingle kai ka Girona kala khur ka nam chop. Hadin bagalala ban pelim ika Valladolid da shigul lanat. Baleng bagan ka nam rem ka Valladolid kadang ne hatrai du jong kemi ikhen poin. Hagawe par ke jingle kai La Liga peringkat Real Sociedad Persia ika Celta Vigo. Haba pai shagna ke jingle kai ka Celta Vigo kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Real Sociedad da shigol lanat. Badia gna ke shigol ayo ban tap leng bau Gonzales haka Minit ka basau phusau. Baleng bagna ke jing job ka Celta Vigo kadon haga kerdan ban yo rung shaka Europa League haka samoi ka banwan. Haga jingle kai EFL Championship semi-final second leg hapdeng ka Sunderland Persia e Coventry. Haga ne jingle kai boro artli ken hun kia khai klemla ban khijar nadu basdang ka jingle kai hadu bukot ka kala step badai haga kelamit kata haga Minit ka bahnyau phun reu ka Coventry ka liyo ban tap e ka gol ka banengkong haga ne jingle kai bad ka deru ka gol pede khai haga gol aggregate baleng bagan ka shigol ka Coventry kala job haga ne jingle kai second leg da shigol lanot Henry haga gol aggregate baro artli ken hun kia khai damar ar gol badai haswa ban kod ka extra time ka balai minute ka Sunderland kaliyo ban tap e ka gol pentam bad hadu bukot ka jingle kai ki rangle kai ka Coventry ki klemla ashu ban sukliang ya ka shigol jong ka Sunderland haga ba ka Sunderland kalala ban pelim ya ka Coventry haga ne jingle kai semi final da laila ar. Haga jingle kai South Under 19 Championship hapreng ka India Persia ika Nepal aba phai shakne ka jingle kai ki khna ele kai jong ri India ki khur ka nam chop hadin bagi lala ban pelim suk ya ki khna ele kai jong ri Nepal da saulanon. Haga jingle kai Italian Open round of 16 hapreng Tommy Paul nagari USA Persia yo Alex de Minaur nagari Australia. Haga ne jingle kai Tommy Paul ulala ban pelim suk yo Alex dah nyau lasan ban riu lalai baleng bagan ke jing job Tommy uliyo ban rum shaka quarter final mentau snam arah jar ar peusan. Tommy Paul finally beats Alex de Minaur.